Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka Menteri Jong Katanat ka Koit ka Kya ka Sorkar Jella ka Dr. Amperin Lingdo. Kala kular ban Bishar Biang Yakatup Jong ki Kerteng ki Samla Pule Dr. Hadian baka Kasi Students Union. Kala penpau ya ka Jing Artatien bala lap baki don katto katni na pedeng ki Samla Pule ki Bemshim lala Satya ban pentikina. Baki day ki Nongshong Shnong Bapura Jong gani ka Jella Meghalaya. Ka KSU hapo ka jing alam jong president usamla Lambok Starwell Marngar kalapan pauru halor ka jing per haga thup bala jit yaki kerteng haga open category nagabha pule Dr. Jong Jella haga jing keren bat kilat pathai kubor u president ka KSU laong baka seng ka dawai ya ka menteri badai ban penbait mardor yakini ki jing teko khanang bakanam penduk lat yaki samla pule trai Jella Kibadai hok ban yo ya kabahak pule balamang kerpang da ka sorkar tang na kabenta kitrai Jella. Haka jo kapor ka KSU kala dawai ya ka sorkar baka day ban pensitam ru wat ya gitu kibadon kti ban ai permanent residential certificate ya ki breu kibanambar kibakni no ya ka hok jong kitrai Jella. Liang juga kasih sunyian kita kesengi wan ya kendu ya kong perin kolong ba. Adin begila penmi ya keles nam tak ini kebha ki semala puli beli doktor nam kebha cokak komen ni ada isu teng aktif lah dia bagi long artian ipan cincai nak liang komen undai akan like hui tarik kalau penmi se biang skoi keles nilai ka tarik halak lembah kilat patai kubor hilap penban bah ka ni ka open ka tering i bagi dan kijing artian kerteng Rena galiang juga seng atang supet kerteng ina mla ban sngap andai marmar ngila wat lamba di lat genti lamba ka RTI ya kikot slide somet ni syambat ngilap ba kilong artatien bat kilong dawful wa kom somet kot isla ngan supen sai ini kalong bangilap khamtam lelei ka wei ka bat sertifikat kalong ba wei somla puli ukha arjarlai kat ba ya ka bat sertifikat la isu nadu arjarah Judan maju bereu kalau isu rupa cisnam sobat ka. Setiap lupa mau tahu isu serket bau ni sudah ikan sedang dapat baptis lupa nak. Tengah semua kom kini kiki bana kalian juga kaseng ni lap bagalong kini kubom baik berarti bat nis semua baju nasi kadang ni selendat. Bat bangi teri tai lah bagi kom perintan i meiru kubur yang jenglong artatin. Bat ila ai ka asyaran ini ba yakini kikis kibilong daful. Marmar nak liang ke department terasa dari semen biang iki bat kan verify biang ikut Islam bat dalam kan cancel sedon ke rebuk sana kerteng cungki bat ngikmi lenti ba ka korban kalong serius nak kam bat ngirai ukren ru marhamat mentan bat yu si amru ba hapan siam bikin kam kalong ber serius tilada kiblong serius kam te ngi nak liang kesem ba perkat kumbai nomor ngim kuah ba ka ju kenyajian aus nam Bereu ki bana Bihar na ki wanyo kota nang ne po jela jungi sngoba kalong ki igom la ban preng tikot ki selaru teng haka prefipet ka kum ka attachment kalong ba engineers inhabitant or permanent resident kat bagi ni ba apply kemudian uwiro badon ni kata PRC udon ba tang professional permanent resident kabalong balet tang laibanai hendro banai bat ka arbanai Ti hadim lakut kini lai benai hendro benai bak abnai bidang dain MK nom sum sum jela jom. Tak baka kos papuli doktor kam da cisnam kala bendai sausnam stengsan snam ka kos. Ti ko mini ki ngas ngoba ngalar bandong ba kani ga biggest mistake na kalian ka concern department. Tahap syukur yang lemu ya ki kot islah. Bak sida pedu kita ki bat sertifikat. Haji ngisali ki apply don apply bas ki dia nak suppose nam ka arsnam. Te bro kata apply apply. Telada apply makenaru Kade bendon kakut odaru. Hantai kini samdon ko takut odaru. Lalai kasi itrasyon ng kade kasi ne goro. Ulai apply ba surkit hadin abnai laibnai sopnai sabna. Kipanya takut odar. Te balai kin ai kun kat long kun kaduk tengni bundai kasi. So ko bung tigi kalong liang ban kita melak ban pediang. Tinggal persau syaka minister bagi minister kukula bagi kami pediang marmar gekam. Baraliang juga seng yang aditi show iki kot Islam ulum matajan mir. Dagba ngan pak sorkar syaka minister berjur susem pakai kami belian nakam bat ngingat ba ka hok jong gitu kisamla kibade hok ban yo kam de bendong
tang kata tai kita ban kini ya ka hok jong isamla puli jui handrai ngila keren yuk ya kami star galong wat ya gitu ki ba isu ya gitu ka profesional permanent student ka turu ka longga ka kilam ya jumum dai mak kita ki besar hab ngat ka cikin sistem na galiang ka minister ka sap ngila keren ba ni keren ya kanu kanu ka open banlek ha kam puli puti ni haban bias kumno ubaret ulong hajrong bat khamhe ulong hopo kemar ko open kitri kam dai tong taw dakhar kale le yaboro ang to adai khasi ne garo munro kat kum ki max kiyo re kum le ngi iba ka don ichndat ban ladaki ni ki arnut khasi ki ban don hok ban kiyo ho open kitri ki don po kan khasi stiles jong khasi de jantia ka pan iba ki block ki arnut pari khasi ba kiyo ho to bade ban yo to kena so bane ka dai sebentar bi khanglat yite ki samla bade hok ban yo ne kaliang juga seng la kran ki basai ai bi long transparent ban khot ka kum kul ti badai la kil ye long sa kum ning iba ka don jigile butu na leng department ki kren interes ki la kren sai kham tam gi kren kong bat ba ngi so thu ka kam ka long kerki ba long thmet plan bat ka poi ka notice jungi ru ka long ba gi tu ka long kerki sa plan hari ngi kren ba itu gi long downfall ba ki kot islam ngi rayo tingi i ya jing start document kunu bakan le ndai tang ka bai ka long ba ki bom de hok kim dai ban lek puli na ka bha jong government ai ba biang ki kot kisla la dai manum noru ki ben yo ka ka hok umpaka government la penbet nam ta ka bha jong sa puli man laos na ya man ta ka government om kam ta kham tam ti ki bolong after tien kan put on hold mar ta jan miet ngin sapha ki di ti su jongi ki badang lum thop ta jan miet ka ngi yo la yo menen ba man ta dang yo su pa ka se examine ti kan ni ka kam dai ba ka tang ha ka kong prin ring la yo krema kum on kong la krema khmat yu siam pakai sistem immediate step ekene kuno benle pakai syong kamera bajing start ng sokar kuno benle nakam pakai jingdawa jungi kalong kada ben reaxment ben sasi dang don susu tengi dang wat lum thop susu khamtam ki kot isla ki ma ni haban yo nang ni tai ko kum ki somet yu ki pan yu kham ni la ban pensisa bidang apply ka PRC ndrei mengi mentala dengi late class dengi hapan submit ka marksheet dengi submit ka marksheet di du class emang tu college nimla on ai ka daw no ba bidang apply yang maksi ni ko original certificate ta bagi duna ko ke dokumen ko ngindu ban makiru ki di bandu ban kancik sisa ke bahwa waiting list ru dan lain arnut ki biang ko islam wei pada ulong ta jui tentang ke PPRC kidan di bala sampai PPRC ko malu invalid kepala isu ho ini Julai kalau dibungkut August tersebut August by the middle of August ada bungkut bidang submit pada yang ini dah di juga produk pemerintah tapi itu maka government kena bentuk kita bahadin habut menjat di hal ini begitu di arbut kasih kila kular bagi kentiu nak berkategori kila penkermaru ya kacing jah sistem arjar arpau bahapur bagi alot seats yaki samla puli halia balik puli BSc agri di hak tu kepor ki don ki kasih ki bam yo benru open kategori mana lagi mark sejuki kila ya hab on merit list ki benru open kategori tu for agriculture minister bapati dor ludor lai kendu pada aku tu hibat ki officers ki bendek batu ki kasih ki okey no apoka open kategori pada kajaka kajuki pada kasih jeles rum no salik arbot ki kasih ki benru nak meeting Akajing sisya mentakas ngi ngilayo ya kajing ai jing mut bat kajing yerap ban pet yang ya kitu ki notifications ki ba ngilaya penmi halor katu kajing ai seat ya ki nong snong try ri lane tenrai naka jela Meghalaya menem step niyo bani kendu ya ki nong yelam jongka Voice of the People Party mat ha kata kajing yelang ngilayo ya kajing ai jing mut ke ba tei na ka Voice of the People halor ki katukat ni ki errors ki bodon ha ka notification ba penmi ha katu kesni ya katu ka result ti hadin bangilaya verify ya kita ki suggestions bangiyo na ka Voice of the People Party ni syam ba kadon validity halor kata kajing yu i jungki ban ngila modify ya kata ka ngila modify no ya kata ka notification namar ba ngisngo ba kano kajing ai jing mut ban pentai ngim judai ban kernga bat ngide ban ya pen
but ngasngau bangin sapa ya ka corrigendum lashai lesi lani shibet demin shaki kot kubor ban penbet ya ki kat tu kat ni ki eres ki ba don ha kataka jing pengi jungi ya kataka lis mentan janmi pede menen janmi ngiyo sa artli ki medical seats ki ba thmai bayo allocation biang na ka government of India pool but ngila kentup lang ya kata ka new notification but ya kita ki artli ki seats ki bawan syaka jela Meghalaya but ngila revise ya katu ka list ban include saya kita arngut de ki ba ki artli ki seat ki bangyo dang menen damit they all together hajar RPR ki don prapunyo tuli ki seat medical ki bangyo na ka central pool mentau snem ngila kala kiu syaka 94 la ne kendai pusau seat di hagajing ya keren pada bat ke KSU ki samla puli kaseng samla puli jongiru kala kedau ya ki kat tu kat ni teli kita ki jing duna halor kata ka jing la ban sakhi ya ka jing long nong song snong ki bapura jong ka jela ti kani kalong ka matter ka balong very sensitive ngamla mga banshu override lani ban shim ya karai lat na karai ka bala ai da ki districts ki DCs jong ki districts prepare tenre ki KSU ki don ya kita ki verification ki ba kisngo don kam ban penbet biang tingila request ya ka KSU bakin ai ni da ka formal complaint letter nang ba ngin yo ban verify biang sasisen halor kita ki kendon baya keren bad ka verification ka bawan na ki disease timenta kalong kumni ya kum kita ki shiti ki bayo ya ki letters of complaint ban recheck biang lane ban re-verify biang ya ka authenticity jong ki certificates katnu katu katni na ki katu katni ngut ki badon ha kata ka unreserved list ni hap hi ban shimkhya tingilale no kumnu man iway i applicant ki ba apply ya kani ka medical seat ngila pet bakin sign ya ka undertaking but kata ka undertaking ka don kata ka legal binding but la dalam wala la ai allotment ye gini ki seat shakitu ki students la dalam bakadang don kecing bakla tingila ban withdraw ya kitu ki sponsored candidates chungi ha kitu ki seats ki bakiyo yakini ki kambaro ngin persyang ban pendep kam kloy nang bakanom kta ya ka allotment of seat na kabenta ka state jungi hi barok away honorable chief minister ru la yo bentalang menekren bat ki members jong ka KSU na kadaw jong ka bamlak kiar udon ki jingen lang ki weipa lamla bandon lang ban ni tasni mre ula de kren ye ki members jong ka KSU i president bat ki office bearers ki we ban ni kum ka sarkar ni hap ban pen bang penbet ya kani shi sim penbet kumni shi kumni man badon kum kini ki opportunities ki nong song snong la shem baki don kum kita ki questionable certification ngimdei ban yo i kum kani ki jing penwit namar ka medical seat ka long very very important ki babon ki ba up iktu ki seats tilada one note da ki weipan ki bamde ki genuine citizen pede kin sado ya katakalan on apply ya kita ki seats ban ngala ai ya ka assurance ya ka KSU ba yes la dalam kam don kanu ka hard and fast rule ba pimla ban revoke ya kanu ka appointment or allocation of seat but anytime nila ban when kita do la don justified credible details ki boong ba yakini ka certificate kamlong ka baben ngakamen sibun ba mantakas ni ngiyo ban nang penbet susu ngiyo ban nang penklan susu ngiyo ban ya selok lang ban baro namar ba at the end of the day ngi serve
ya ki pat ba rengkat bat ki NGO seru ki serve ki pat ba ki political parties seru ki serve hi ki pat ba ngim dei banyalong in conflict ha balam bat shem badon kanu jing ai jing mut ka bantai nadu bayo ya ki tu ki WhatsApp messages ki bapen I ba kadon kum kata ka jing ya kren ha ka imlang ka salang nga kum ka menteri ka kot ka kia ngala shim kia ya kita ki jing yo I ki jing keno lada ki dei ki bashisha ne bat la tho shaki DC baro jong kitu ki nong song snong ki ba apply ya kita ki certificate ya kita ki seats nangi bat la batha ya ki DC ba ki dei ban shim kia ban verify kloy ya kini ki certificates ki ba kini ki nong song snong kila submit kidon ki kentien ha kata ka certificate bong provisional tipin dong provisional kidon ki batho 3 months don batho 6 months kidon se kita ki kendon ki baki pen iba kha hau to snem yo certificate hau to snem kam don kata kam don kani ki KSU kilong kinong yalam jokari kile ekono da ka jiktip nomor kila yo ya ka RTI haba kadon ke RTI ke back up ya kata ke submission joki ngiru ngilanda pak lupa ya DC bikin le ya kata ke jeng jurib baki jurib adin ke jeng jurib ru kawan biang kata ke reaffirmation nakaliang ki DC bakini ki certificate bro kilong genuine tengah kum ke menteri ke kot ke kia ngamdon jurisdiction banyak khana ya kata ke tengah di ban pa lain department rei don kampan ban sot lang yaki complain letter ke nang bangiru ngin yo ya kataka justification ban review biang sachisi ti sisin bangiyo ya kitiki letters of complaint ngin ra shakman namar bala sushim precaution lupa ban ngila pa sign undertaking lupa ba it is true but la dalap bakamlong true te pilang ban legal action will be taken against you and your seat will be revoked. Nila dapat sign lupa kita. Pin kena ngingi day tang ke department ba ai ya ke allotment of medical seats. Ngindai ke nodal department ba issue ya kita ki certificate. Ngadian bangilap harus ki DC iwan biang ki juba belong they're all genuine certificates. So time will tell. Inventory rang baru lo. We will verify once again.